Kane ka jingkieng ïa kaba la tei da ki phareng la buh ha ka karta jong ka kan long haduh 50 snem naduh ka snem ba la tei. Hynrei mynta wat hadien ba la palat ïa ka 85 snem ba la buh, hynrei kam shym la don satia kano kano ka dak ban shna pynbha ne tei da kaba thymmai. Ka jinglut na dong sha dong ha kaba tei ïa katei ka jingkieng Dawki ha ka por ba dang synshar ki phareng ka la long haduh 1,89,000 bad ruh ha ka jingtei ka la long shisha kaba biang bad paka, hynrei mynta kane ka jingkieng la donkam ïa ka jingmaramot bad khamtam lei ban ïoh da kaba thymmai namar ka jingsynjor jong ka kan buh ïa ka jingim jong ki nongleit nongwan ha ka jingma. Kane ka jingkieng ka la donkam ban maramot ne tei thymmai noh ïa ka namar ha ka shi sngi shi sngi da ki spah tylli ki trok kit maw ki hiar sha Bangladesh lyngba jong ka halor ki kali kamai, ki kali ki riew shimet bad ki kali heh jong ki shipai BSF bad ym tang katta mynta lei lei ba la thmu ban pynlong international road ïa ka, kata ban pynïaid ïa ki bus na Guwahati sha Sylhet. Haba ïakren bad u rangbah shnong jong ka Dawki u Bah F M Ryngksai u la ong ba kane ka jingkieng ka long shisha kaba la ai jingmyntoi bad shakri shibun ïa ki nongleit nongwan bad khamtam lei ba ka pynïasoh bad ka Dawki kaba long kawei na ki kad khaïi kaba heh tam. U Bah Ryngksai u la ong ba na ka liang ki nongshong shnong jong ka thaiñ ki la dap da ka jingkmen hadien ba ka sorkar ka la pynbna ban thaw jingkieng thymmai noh bad kaba la mang haduh 5 klur da ka sorkar jong u Atal Bihari Vajpayee ha kato ka por. Hynrei la dap pat da ka jingsngew lyngngoh ba um shym la leh ei ei satia ne ban ïohi ïa ka jingtrei. U Bah Ryngksai u la ong ruh ba katkum ka jingbthah jong ki bor ba dei peit la ong ba ka jingkit khia jong ki kali ka ïaid lyngba kane ka jingkieng ka dei ban long ym tang ïa ka 12 ton, hynrei la shem bad lap ba bun kiba ïaid bad kit palat ïa kaei kaba la buh bad kane hi ka buh ïa ka jingma ïa ki nongleit nongwan bad wat la ka don ka jingmaramot hynrei kam long shuh kaba skhem. Kaba lyngngoh ka long hatat haduh mynta ym pat shym la leh ei. Ka la don ka por ha kaba kane ka jingkieng ka la dkut ka dei wing cable ki ong. Bad nangta ka la buh ruh ïa ki briew jong ngi namar kim lah ban ïaid ban ïeng lyngba kane ka jingkieng ha ka load. Bad ki passenger ha ki bus ruh ki hap ban hiar kata ka por. Cross tang empty vehicles. Hynrei kaba pynlyngngoh shuh shuh ba haduh mynta hadien ba la buh ïa foundation stone na ka bynta ban shna ïa ka jingkieng, la ong ba ka la ha ka 2009. Hynrei haduh mynta ym pat shym i dak ba kan don kano kano jingpyrshang ban shna. Ngi ïoh jingtip na ki saw lyer hi ba kata ka sanction ïa kane ka jingkieng la hap ban revise sorkar. Te ha ka revise rate ruh ym shym la leh. Te mynta shipor nga ïohsngew ba ki ong kin divert na shipor ba ka. Te ngim tip haduh katno ba ka sorkar ka shim khia. Na ka jingshisha ka traffic ka la long ka jingkieng ka la mynta ka la long maximum. Naduh ba ka ïaid bha kane ka export naduh Dewïong, Mawshun bad u Maw Boulders. Tang Maw Boulders ruh ym duna ïa ka 200 kali, 200 trok shi sngi. Te ka crossway kumba ki buh hangta ha jingkieng ka dei tang 12 ton. Ka crossway. Ngi shait lap hi ba shait don bun ki por ba ki shait cross ïa ka limit tang 12 ton. Shuh shuh ka long kaei kaei kaba ma ïa kane ka jingkieng ba ka lah ban dkut hangno shuwa. Namar la dep ban repair ruh shisien, hynrei ka jingrepair kam long katkum ka scientifically kam long ha kata ka rukom ba skhem. Te kata ka jingthmu ban shna kane ka jingkieng 100 meters below the present bridge ka lah ban dei tang a distant dream. Ba ngin ym lah ban ïohi ïa ka. Ha ka por jong ngi te ngin ym lah shuh ban ïohi. Lada kim sdang mynta lano pat kin sdang. Kata ki sdang ki la leh, ym shym la leh ei ei. Ngi lyngngoh ba sorkar kam shim khia ïa kane. Hato phi la mih pat de sha ki bor ba dei peit ïa ka surok ïa transport ïa ka ba dei peit ïa ka PWD. La ju wan mih ïa ka dei no ki bor ba halor ban wan jurit ban kylli halor katei. Namar ba Officially te ngam tip de leh haduh katno, hynrei officially te ngin shait ïohi ba ki shait ïaid shait ïeng. Hynrei officially tip ki leh aïu, kaei ka report ka jong ki, kaei ka findings jong ki, ngim lah ban tip. Namar ngi dei tang ki layman kumno ngim lah ban. Em, na ka liang jong phi kum nongïalam shnong, phi la ju wan mih sha ki bor ba dei peit.